ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Hadin baka sarkar jela kala penken ria akam no ya ka Deputy Commissioner jong ka Bhoi District ka kong Rosetta Mary Kurbah kum ka Secretary jong ka tenat ka koit ka khia jong ka sarkar Meghalaya haga arpu hunyo trik ubnai kala lingkot arjar arpu ar ka kong Kurbah kala IT no ha u Arpit Upadhyay ban Shimti kum u Deputy Commissioner u Thymmai jong ka Bhoi District. Aga jing pen kamti ya kani ka kam ka kong Kurbah kala IT ru ya ki kot kisla ki biya dai bat ki kam office ha u Arpit Upadhyay ha ka jing elang ka balingkon kum man supen kan mau hang ni ba ka kong Rosetta Mary Kurbah kala Shimti kum ka Deputy Commissioner jong ka Bhoi District ha ka shipotrik ubnai jemmang arjar khat phra bat ka samoi tre kam kum ka Deputy Commissioner kala kutno ha ka arpu hunyo trik ubnai kala lingkon arjar arpu ar. You look good. Thank you so much. Congratulations. Happy Christmas. Kaganda, kabamani no na Bhoi District. Ngai ko beli piba di nong song jong ini time. I know ya baru akibaya don benta hagai jinya lenti jonga hang ni district. Nadu ki ramba shnong nadu ki sengentai ki sengnong me ki samla khna nang taru ya ki members in self help group baro but ya ki asha ya ki anganwadi worker ya ki NM ya ki kamtam ko health fraternity hi baro away kaba hadu mantak lip manhi kadan hapding ke jingte jingko jong kan ga khnam ai ko ble ya baro ki district officers ki jong ya ki ba ya trailang be dan ti lang matna jinya ne ti jong but kum ju ru ya ki press media baro ki be ya ti lang matna ki jing e jingko baro kai khna du ti por Undi tangan ni klam dari pun ki be de bekini district ni kerjanya nanti lang ka jong pipa to but kerjanya tri lang ni la ban ubakam ni pun ki jing jing e mo ting ai ko beli pipa ro dan kat lang du iseng halang baro ki ba ji tri lang man kapor but khamtam hagan ni covid bona ki seng balang ki balang ba pher nang ta baderu ya ki yang konsep baru ki ba julek pe ba kita rukin itu ki fathers ki mothers sang tu kin sombhagan suma bahagi khlu namar ba ki di kelawai mo la da kim dan gajin yet ki na ban ban grow in a proper manner dengan I publish ya ba mungkin bak kedang ba kan ga than ri bhoi jumi kanang kiu irat nang long productive kalau ada lupa very productive kenang kiu susu but kerana daga jing wat ilenti ki la ilenti babon ha dia corporate lang ni trade lang ni la ban ra ke change but katahi ke dai ka bang dream for this region dengan I believe baru kudisi hajar